Kesarkar jela kan hak ban ngam jeli buat wat benya ya kadau ke jing nang kiu ki khna ki pa no shiteng por ya ke jing pulia jongki kham tam tang maria dap ya ke SSLC ne ke examen matric hadian ke jing jur ke jing bam yo kam yo jam ki samla. Uba HM Shangpliang UMLE berim jong ke mau senram uba bat mentai ke kam kumunong ai buat ketenat education jong ke sarkar jela ulaong bakane ke dei ke mat ya keren ke bajuat bah ya ke balak panweng ya ka da ke jinge trailang ke sarkar ki skul ki kmi ki pa bat ki khna skul kalale ke kandiat ki analysis hakini ki snem ar hajar arpo ya ko a bat ke shamba kidon ar stages ba ki khna jungi ki pep no ka stage ka first stage ka dei ka class 1 to class 2 tengi dam kwa banwat e ka daw ba balai de ki hajar ngot ki hebrit ki pep ban lek ban beteng e ka jin pulen ka class 1 to class 2 ka ba ar ka stage ka dei na ka class 10 to class 11 Tinggi ngi kwa banwat ikadaw ba na class 10 to 11 there is massive dropout rates. Ka dropout rates ho 21 22 kapoy to the tune of jan arpo hajar haka jalap koy jan arpo hajar ngot ki khon samlajungi ki pep na ka chapule but ki drop out no ka jingkeli kalong shake le kile ayu kini kanongot na prengjong ki layo kamyo cham kanongot na prengjong kini arpo hajar o arpo ar ki lale wan da kiwe ki kam dan ne kanongot ki labla now kani ka drop out rate la da ngim check kan long ka burden ya ka society jungi but ngin shem jing e namar ngitip baka unemployment rate hapok ka jela jungi kadang kiyo sikyo de namar kata ngi habwat ya kalat keleti ba kumno ngi de pangin penwandur biya kan ka education system apa ke jelajui tin nangta nalor ka dropout rates mentaki enrollment rates so kilong ki fluctuate na ko isnem tingi ngimtip ba ke gadaw ba ki khonjungi khamdam ya sinung kundong kim jukwa balik skul na day makikmi kikpa kim kwa ma paskul ki tingi de mo wa ekada kanang ba iwe piwe kon ibadon la de hasorne de nong kundong ide ban yo lat man le skul kata ka de ka thong ka ba ngi bo hala de pindape naga analysis ka ba ngi la yo ek figures ka enrollment gross rates haka elementary ka long tang 155.32 ka secondary ka here saka proportion percent but saka higher secondary kadang here shushu kapoy 45.92 tikini ki barkhoi ki indicators ki penpau ba hangno don ka jingthut ha ka rukom amban peniat let's say ki skul ane ka system itself kadang ka jingthut menta kumangala ong fi dropout rates na ko ban ong de sa kuway ba nakaliang ka sarkar nilay rai ba ngin penslur ki secondary schools ban penkiu ki sa high secondary namangi don kambon shu ki high secondary school state kumalong menta nidon tang kumbashi hajar South Park meripu artili ki secondary school
Reki high secondary school ni don tang lai spa prapong riutli. De pilaban hudur ba ki khon jungi ki papas class 10. Kinali wat admission ha class 11. Ki shemjing hadu katata ba hakinong gendong Bomdon High Secondary School ki khon jungi ki papas secondary ki hab be banwan sasor. Lane sa kapsor. Tenamar katang ide ban ailat bangin pli khambon shu ki high secondary school ha ki thainong kuno.